Ki la don shibun tylli ki kali kamai paidbah bad ki kali jong ki riew shimet na ki thaiñ Patharkhmah bad Jirang, hynnin ka miet ki la sahkut hapdeng ki bynta surok Umrit Umleng bad ba kim ïoh lad shuh ban leit sha ki jaka kaba ki thmu namar ba ki la shah khang lynti ha kawei ka trok kit dewiong kaba wan na ki thaiñ Mairang ka la sniew bad sahkut hapdeng jong katei ka surok. La ïathuh ba katei ka trok kit dewiong ka dei kaba don ïa u number ML 064248. Ka la sniew ha ki bynta ka shnong Nongladaw ha kaba tang namar ka jingsahkut katei ka trok ha katei ka surok ka la pynthut bad khanglad syndon ïa ki nongleit nongwan kaba la pynlong syndon ïa ki kali ba kim lah shuh ban ïaid lyngba namar ba la khang lynti da katei ka trok kit dewiong. Oi. Nang lai pun bu. Yo lang sis tu. Na yo ma du te ro. Na yo ban du yang ro.